ki jong polos bukho shagi nong Philippi le nong ba ar ka khot ba khatar ter ngen yakte tip kumta ko ba ye jonga kumba philang ko ngu barabor ye ka jingkan ku jonga to trei da ka jing chapting bat ka jing knyo ban yo yala ka jingkan em om tang haba ngadon ringkat bat phi henrei kham tam menta bangam don dei uplei uba don kamon snobha dei uplei uba don dei uplei uba da kamon snobha jong ula persat mensiem hapi ya ka jingkwa ne ka kam banle tole ya ki e baro lam jingknyum ne jingyania Sopan nyala dia ba pilong ki ba luy bat ki ba bet mensiem ki khonu blay ki ba klam jing but nam hapdeng ka pateng banriyo ka ba kinriang bat ka ba sniu akor da ka ba nai hapdeng jong ki kum ki klor hasahit peneng da ka ba bat skam ya ka tien ka jing em ba hakasngi jong ukris in aidao yanga ba ban snow sarang ba ngam sham la mare thong da lele ne ngam sham trei bijai e ngam sham la mare thong leno e ne ngam sham trei bijai e wat lada ya kajing em jonga an swit Kolor kajing kenya jong kajing nget jong ki ngan snow bha ya kata nga snow bha ya kata ba nga shat kemen ringkat bat ki baro dokumen ma piru kumju bat to shat kemen dabnya kaktian jong blai Nyesawo na hungu ya bulai. kaktian jong blai kabai ngi menta ka jan met ka ba su man siam bat ka ba su thiet hadu kata ladangi ngap bat lada ngi pen le jengmut Baladangi pule ya kane kajing tho ba khoj kaba kring jingmut yangi kum kinong trei kamot ki khon ublai kinong trei kamot ki kristan kinong trei kamot kinong bot kinong trei kamot ki bajut wai haba ong nong trei kam de ban ong ba de tang kinong trei balang de tang kinong hikai de tang ki to ki bala thung da ka balang Hande bala ong nong trei kamot kat thaulang ya barok khon uklong ukna usamla utemen ukro ulong kmi kalong kmi lene ulong kpa ka khun samla ne ukhun samla barok kide kinong trei hakaju ka brisowa khatu phijum muddor haba phishim ya kane ka jimpule ka thau ningkong yano bat balai uman sim jong play ai kane ka jimpule na ka ek daw bat balay ba ni habban sno thu shay kane ka jimpule ka ba umasim jong blay pasyaw yangi kada pin phaidin ban pule dala de manta pin sa sno thu ba ka ka daw na shalandat ba umasim jong blay pasyaw yangi ling ba kane ka jing thwa ba khoi ka daw ba umasim jong blay pasyaw ling ba kane ka jing thwa ba khoi kadandak ayu haba ngilong kita kinong tre ka nga habat de ban kran ka nga haban de ban ong hapo hala ka jing tre ngidon la ka jong ka ying hapo hala ka ying ngidon la ka jong ka kamra hapo hala ka kamra ngidon la ka jong ki kendan kita kamut banbu kane banbu katai ban pet kane ban pet katai ngin phai kniat saka jing pule ka ba ong kumno ba umen sim ukren hanga hapi menta ka men
kumta ko ba jonga kumba phila ko ngu barabor ya ka jing gentu jonga to trei da ka jing shapting bat ka jing knyu ban yo yala ka jing pen om tang haba ngadon ringkat bat phi hendai kham tam menta bangam don shu Yanu blei yu ketiu yang ban long barabor kinong trei balai habangi long kinong trei Ibon hai ki beri mentai kis ngau sarong, kis ngau chapting, kis ngau thai, kis ngau jeram. Balai thai saya kajing kule, bau mesin mulai yu anda, balai baki kule shukule. Kita mesin kuat apa? Kita mesin kuat apa? Kalau bang ini bantrai, kalau bang trai, om dah kaba isu trai nyum, trai asap, dia mai, dia kedai ukti wei. Hi. Nhà phim. Hi. So balang silent namar ba musim hukum bahika ini, so balang silent. Wadia keren wadia dah dan kam je keli ndai wadia keren chato sine ai miot raya jing tha Siti Filipina na ba ar khar ter itu badan jing hala badan iba mi sau subhabu un miot dan kam keli sa on singa pela jang Baru lah ya jengkul. Ayo. Okay. He uman sim jong play uhika yingim ta kasi ba yanga badia phi la khot kinong trei ban trei barhaba ban trei nya ban la ayu nya ban ko ngo barhaba nya ban ko ngo ngide ban la ayu tata ka jing ko ngo jong ni kam dei tang men sisi kam dei tang menta kam dei tang lasai ada ka jing ko ngo jong ni ban la ye kamon jong play ban long kita kinong trei jong play ki khon jong play nya ban ayu ni ban le barabor ko ngo barabor om da ka jing sarong om da ka jing yamayania om da ka jing yatim yatla henrei da kata ka jing shapting kamu jing shapting muda ka bating buram da ka ba knyu kamu nam dei bangan da knyu habangayo habangayo ki kam jong blai henrei nga knyu da ka jing kemen banga don benta bat ki kam jong blai nga ong mene haba fitlong kinong trei pidon hapo ka yeng berhapok ke yeng don lang. Mano de mano bandan bentalang badni ha kita kikam. Haba ni trei bad ublei yangi la ai bentalang hakikam jong u. Takada ujisu ukran sai hangi menta kamet ban ong ba habangi trei kikam jong blei habami kano kaidi kajing thot hayeng hasam ha ka imlang salang ha ka kam yeng kam sam ha ka kam ha kano kam bangi trei ngim dei ban long kita kibriu kinong wadau kinong kedau kti kinong ban ong madai mapi nakadau jong pi balek mapi bom keren mapi bom hikai mapi hayeng kum kinong trei ngim dei ban kedau kti
Habaja kano ka jingja hapo laga jong ka group hapo laga jong ka kenhon yim day ban ong day ba ma phi bom jule ma phi bom jupun ma phi bom ju hikai nga day ban sedang manga bangan hikai yala de nga day ban sedang manga bangan keli yole se day nakadaw jonga hapo ying day tang u laneka hapo ying ki barabor ka ki khon ki kmi ki pa te habadan kum kano ka jing yakan at kadan kum kano ka jing bom bet ka bom jing smooth ho jumut wat ju ya kadokti para beriu wat ju ang uta nakadaw jung kata reyo keli shwai ngaru ngadai bentalang hakata ka kanhon ngamla ban kadokti yaki we ban ong day u laneka ngaru ledang kadokti yaki we habang adang dan hakaju ka ying kasang kabut ngaru ngadai ka we gen na pedang kita te Pindai ban yapan inia ban ong ba oh mapi ba kumta mapi ba kumta na ka jing yapan inia na ka jing yania poi he ka jing ya ka daukti poi he ka jing ya kanat poi ka jing bom ya keren brio bom ya itho brio sho haba uwei na ka ying ka sam up penmi jing bakla pimdai ban ong no de mapi lada ki wei uwei na po ying bakla Shipau nang tu kidai kinong yara bandere ban nyot ben ya u. Namar ubriu te ubriu ndai ubriu udan bat mensim jong blai. Haba ya utu ubriu uban sya kren uban sya ong pimdei ban sngau ban ong tang mang yanga kin kren ngala sngau diau ndai pindai ban ong ba kublai shibun ba pi hikai yanga piyo I kajing duna jonga tenga ngan yang beng da kawai pat kalenti ngam ya shu da kene kalenti. Mira dalam kelas, mulai dalam kelas. Siapa kelas? Siapa kelas? Oh, dalam kelas Pak. Oh, tapi yang pangkat itu ngomong Pak doang. Tam lele, tam ngidang tam lele na sab ya. Kalau dosa. Sab. Te habadan kano kajing haying kano kaying ka babha kano kaying ka basniu kidan bet kini kiskan ban pentik kemut kijing betot kajing pang kajing bom ya sngot ho jing mut kajing ya keren kai keren birya kumbang hari hakum kita ki bentang imde ban penlong puot dia kata ka bentang ngam haba shisin bela shimti ya ka kam jo blay ngam de ban ong ngam la ngadai ban ong ngale Tak salah. awet te haba yanga dai ban ong tang balajit dai tang ban ong bangala ai kerpang balajit kerpang baro ilong jing thau kerpang ladang yim dai jing thau kerpang yin num dan ha kan ka perthai himrat ki dai ki jing thau jong blai ta kada ki dan perthai ki jing thong ki dai ki jing thau jong blai ta kada ki dan perthai ki khon jong blai ki dai ki ba kerpang jong blai kada ngi dan perthai te ladang ki kedok ti ki we ban ong tang uta ba yo kerpang tang uta balajit kerpang tang uta bala per kerkhu kerpang nga ngamlong ai kumut balai pat ngi dan ka perthai balai pat ngi dan ka perthai baro ngilang kerpang ngim dan kam ban kedaw lai sau teliki semprek ti ye ki we yala dia pat ngim khenya ye kamut ngim khenya ka jing thau jong blai ye ngi te hapo ye ki jing sniu ki jing thut ki wan bet ki jing bombit bong biang ka wan bet tang ba ngim judai ban kedaw ti yano ngidei ban sngo thu ba hapo ye nga don ha ka ju ka group nga don ha ka ju ka yeng kamut ladanga ong iki we nga ru nga dei benta ha kata ngam dei brong nga te nga khuat nga sat kti nga thet kti ngam don benta nga nyat tawel ka kti jo nga ngam don jing tak ya kata ka kam lada uta bo ong kumta uta hi nong kong udei unong thau nia unong thau daw lada klem don bas dang mano ban penroy ka to ka jing sniu
bat kene ka jing pulem ta ka si ka kren shai kedar kumta hi jisu wow aba filong kinong tre jonga pide ban tre da ka jing shating bada ka jing knyo da ka bating borami ki kam jong blai da ka banga shat kemen nga tre da ka jing kemen nya kene ka kam jong blai ngamde ban ong ba nga sha pen bor ngamde ban ong ba nga haban le namar ngadon kam jikir khu namar ngadon kam jing ko namar ngadon kam kakamai ka ji ke babiang namar ngadon kam ngam tre ai te nga shu tre nga shu join lang ha kene ka group uno no badan mensim kum kata phidan mensim ansap phidan jing tre ansap wat ju tre ha ka kam jong blai klam don jing mot nalade no thua kaktim jong blai ta ka si ko ong de blai balamon de manga bang ngamon ban le ai kani ngam de ban ong ma phi man ban le ai kani man ban le kani blai man ya phi ban le ai kani blai man ya phi ban le ai kini bat blai klampa ya phi thli marway met suda brio suda blai la pha ringkat ya phi da ka ba upersat da man sim jong blai klam jo man sim jong blai ngimla hiru tang ban karan ngimla tang ban ra ka ti sejrong ngimla tang ban ya ngimla tang ban dai ai namar ba blai yangi uklam pha thli ha kane ka parthai upha lang bat man sim jong blai kano ka ba ngi le kam de ka bor jongi kam day ka jing start jongi kam day ka jing shampang jongi day ka bor jong blai bling ba jongi bling ba jongi blai upersat yo mesem jong ban ai ngi balai namar blai ong ngakwa ba phi ha ban le ye kane ngakwa ba phi ha ban pendap ye kane ngakwa ba phi de ban stray ban sakri ye kane ka kam kakam sakri kam day ba phenong ba phi nga ban yalap nga haban yang hang ni hang tai bang haban hala briu ban kerkat briu kakam sakri kalong bangan le hok ki e baro habang ngakran hok habang ya thu iki briu ya thu hok habang ngabam hok ngaklem knyum bar habang ngadwai da jing khoj mensim ngaklem dan jing diaw la ne klem dan jing arsap chisen ba briu klane ka briu badan jing arsap ban ong nga syukran kai ngan sule kai ngan suthok kai kata kalong kampen kuit mensim haki arliang yau brasha thok yau briu bathok kamdan ka jing kuit mensim hau laneka kamdan ka jing kuit mensim haki kimi laneki pa kamdan ka jing kuit mensim haki khol laneki ti henry haba ublei u ong trei da ka jing kuit mensim ka bamut ba ka ka bangale ka ba shi semba ka ba ar semba ka ba lai semba ngale da ka jing kuit mensim bat kata ka nga pendap ya ka man jong blei kamban to yo briu ba shang baro shisni banduai haba uknyum haba ule da ka jing arsap baru ba ule tang bandep rukom ka khambha yo tu briu ba ong shikip den kublai shibon jisu ba phila ai ka jing emenga ban yo tu briu baladwai shispa tli ki jing maya klam poi shano kalong thik kum kawa ka batut haba poi ha ka kenro ka balaker ka sakut hangta ka kelau ka jaka ban penlang jabo penban teu ublei ukhot ya phi badyanga ban long kinong trei da ka bangi trei da ka jing ting buram da ka jing kemen da ka bangi pendap hok namar ublei khlam phai ngi ban thli ka do marwai thli ka met marwai de ublei la phai ngi da ka ba upersat yo mensim jong blei ban le yu ukwa yangi ban le na ka ban ta jong u wang kumno tole ya ki e baro klem jing nyum ne jing yania klam jing knyum ne jing yania ngamde ban dan jing yania ngamde ban knyum yalade ngamla ban pendap kam lele ngan pendap la sai ya ka ba menta kam lele dan bayarap yang ban le ngamde ban nyum ngamde ban yania ngamde ban yamai habadan kano ka jing mi na yeng na sam to pen I yalade ba philong ki ba loy bat ki ba bet men siap kamot ayu ba loy ba shida ba hong kamot ayu ba bet men sim keren ya ka badai ya ka bomdai ngamdai ban keren kata ka ban long bet nga
habang latip kam day tang bang apen kelan kumni ha ba khadu ngapoy nga syukran kai pi kam day kabamut piladap kelan yaki tu ki jengmut jeng berkhat jong ki breu hadin ba pisah poy ha tu katno pi pen mong yaki ba ki tu ki breu ki ba sengah u hajing shisha pi lek ban kendu i parlo panang tang kan ni ka we shiken tien tang ba pi shong hang tu pi athu khana ban ban shane satai pi tu ye ka por jong ki we pi tu pi brat pi tu ru ye ka por jong la jong hai ha ka jaka ba phin pen lut tang si minute pi pen lut ar kenta ka sep e ka tu ka jing mut jong pi ban ya thu tang itu na mar balai ha ka ba khadu ki tu ki breu ki ba yo snaw ye ka tu kim nam snap shu ane kim pen le jing mut shu tiêu blay u khot yang ni man ta ka si man le yu ngim dei ban khnim habala khot ni ban le e nam ta blay i le ya kata kam dei barang nga don ka kam ka jam ngan tre kum no ken dar blay nga don ki khun ki ti nga don ka yeng ka sem nga don i mei pa nga don ka kur ka ja nga don ka snong ka tha nga don ka balang u blay u khlam khot ya baro ban long kum ta u blay khot ban le ya ka jing shisha ya ka hok bat kani ka perthai la da phiwat ka leng sodong perthai ka hok man ta ka la du jat Andre, ka jing bom hok, ka jing snail, ka jing isi, ka jing thok, ka jing shukor, ka jing kran lamlet, ka jing kran kai, ka yeng run song kum uthit ding bahe. Om tang uthit ding kum uken uding dri uban sam shapo umi na jurong ban sam shapo ban phi ki biang su jurong. But une upen kelan jelabi pen kelan ya ka jing em ki beriyo. Bat mentai ki beriyo kim song thu nga kran ya ka jing shisharu kabiang ladangam keran nga jing shisharu kabiang na marbalai ki lalong melenlut ya ki kam kai bat ki kam jing shisha om dan ubrei ru ban keran ya ka jing shisha menta uno ru klam kedau kti ya no ru enta ka perthai ka long melen ha kano kata tamar ngila ilong la long melen ha kita te ublei paru khwadengi bangyum de ban le gumta ide ki ban ngide ban long ki ban loi bat ki babet men sip kran bet je ka badai ban kran ya ka bangam de ban kran ngasngap balai ngan kran ya ka bom de ban snap ngan nang pele jingmot ya ka badai ban pele jingmot ngade ban shim kata nang tang ki khon ublei ki baklam jingbut nam hapdeng ka pateng ban reu ka bakin riang bat ka ba Snew ako dakaba pernai hapdeng jong ki kom ki klor hasai phet penek. Kumot yimde ban sakhat ki khun pateng ki ban ong ka kur jong ki balong kum tahi nadu kita temen hira kita haduk menta kabut nasi ide kinong penyak beriu hi ide kinong tu hi ide kinong bhania ban lerni hi kine kinong bhania ban kran kai kine kinong bhania ban thok ban syukor dia ngimde ban long kita ki khun pateng ban yo ya kata ka kerdan pateng ban long ban nadu kita ublei kwa yang ye ban long kita ki nong pateng ban pen phriang ya ka ba ha om ya ka ban long a ba ka ba sniu om bangin long kita ki ba klam ako klam ran be ublei u khat yang ye bangin long ki ba ngin de ban long kum ki klor pernai ki ban pen inye ki we ya ka kam ka ba nang ta ublei uklam ong re ba fin long ta ki klor ki ban ri shalandet jong kalo shalandet jong ki lom try jong ka duriaw ublei ong pide ban long ki klor ki ba me badan hastahit benen kemot ki day ki klor ki ba shai ki ba pernai klam dan jingka dom te kemot banga mangi ki khun jong ublei yimde ban saka dom hangno ban im hak perthai kam dei ka basuk ajing ka dum kalong bai thikum lo shphang la mi isi to bang ke pat ngin jet atau ngin jet bai ka to ka jing ka dum bet silam terne ngin jet ka to ka bangin kin dat ki ka jing dum jongi ngidei ban jet ka wai kalenti bat ngidei ban jet ka ne kalenti ka ba ublei ong matagasi pidei ban long ki klor ki ba pharnai hasta hitne ngadei ban long ka klor ka ba pharnai haying hasam haki khon kikti ha ukurim jonga ha ka kurim jonga ha ka kur ka jai ha kipun kilia ngadei balnga pangan long kumta da ka ba bat skam ye ka tien ka jing im
bahaka sni jong Chris pin ai dao yanga ba snow sarong ba ngam shem la mare thong le no ai ne ngam shem trei bi jai ai hakasni jong Chris ke ai kata kasni jong Chris thara hakasni bangan kamen sim jong akak klat no na kamen umut ko jing yap jong obreo ngam de ban ai dao yo oblei ba na katau jong uta nga sa kelas niu na katau jong uta nga sa kelaya mai na katau jong rakyat na katau ba haying bom dan suk na sa di kyat na katau ba pendam yang ate ngabitat na katau ba ngabitat tengat ngale no yala dia kumta ublei om takasi wan ai dau yang nga kata kasi balik namar manawar ba yang ni man kasni habangi dan kum kini kicing kidau yim de ban penlong sok kliang ni kini kidau ni de ban pekut taka dau ke tin jong blake ang khashwa ban sep kasi ni de ban yasuk ban ikut yasuk bat ukurim ka kurim yasuk bat ki para majan yasuk bro bat yang de ban suk mensim de ban kya ka suk mensim Mario ublay uchim yang hakashiteng met kabangam paksuk mense ngam day ban long ka daw na kapla ublay ang kumno pim day ban ay daw yang ada kajing sarong ka ikata kajing sarong ta ka pop jonga ma ka pop jonga anday nga day ban le ayu nga day bangam day ban ngamare thong lem le no ay kumut ka ik banga tre ha perthei jonga hagane ka perthei ublay ay nga ngamare thong ya kata klem long le no ay ka klem bijay ay deke ek bangara reward ka khusnam bangara mga shaw blay ka long ka ay kajing em basisha tang kajing em shisha badling ba kajing em basisha in sat in long kibri ki bang men in long kibri ki ba shat kemen bad in long ru kibri ki ba sngo bha shi jing em ngo bha shi jing ye kan ka tien jong blay ba menta ka sngi ka ba ai hangi ka kdaw ba kum ki nong trai ye ban long ki ba jai jai yim dei ban dan ka jing ya kdaw ti hapo yim po sam yim dei ban dan ka dai ban ang ban long ka daw nam ta ka jing e yim dei hiru ban long ka jing sarong na ban ta ka jing em jongi namar kini kim long e bat ublay menta ka sngi u ai ngi ka ne ka jing tho namar balai berkat janan ki ai ka bala ja ne kini kisni ha kane ka kan hon chui mai bat ke ek bangala kran persaya kia kane ka kan hon ngadai ban sng thu manga ngam dei ban ong da ka kerteng sin na ka kerteng ublei juang ba philale kumta nga dala de bangala le ngadai ban sng thu ya kata Hakaba ubri umman pim day ban ong ba kadaw jong pi ba misa imman shu kadaw jong pi ba imtre shu kadaw jong pi ba imle shu Jisin ba ubri umman dala de waju let ai daw ye ki way pat ki bom tip ka beneng khandaw ki bom tip ki ba loy ki khon jong play ki ba loy pi let kno daw ye ki ken ma ya kane ublay uba bishar ya kitien jong phi om kibriu ki ban bishar kibriu ki chutiep ba phi ong komta dai ublay bishar ya kentien ba phi kran ma phi te ya ka ba ublay unsa bishar ya phi ya ka kasni bishar phai show ublay menta wadu I hangto hajing atnot hajing sarong wadu I hangto hagajing hangamei hajing khlau wadu I hangto kajing ya kadokti kajing ya nia kajing ya mai im barabon da kajing sup namar aba ublay bishar bishar ya kado jong phi ublay bishar ya kamensim ya ki kam ba ya kajing mut jong phi Lightly ublay bishar ya kado nga babriu ni ngam babriu nga jrong ni ngam jrong nga sngat ni ngaplung ublay sa bishar ya kamensim jong phi ya ki kam ba phile bade ka jingmut jong phi ka ba phi perkhat phile ayu phi perkhat ayu phile ki kam ayu bat kamensim jong phi ka long ka pakum no kata ka ba ublay bishar uklam bishar ya ka do jong phi ya ka spa jong phi ya ka kam jong phi ya ka khandaw ka siap jong phi ya ka rem ka bet jong phi ya ka pisa tingka jong phi ublay unnum bishar ya kata
Ublain sabishari kini kilai teli ki benta. Bat kini kilai teli benta habang kau marway ngadan benta em. Badang ngadan benta tang hakakam ngade bandan benta haka jingmut. Bang ngadan benta haka jingmut ngade bandan benta kaman sim lai teli kini kim day ban pet shano shano. Kim day ban pet shano shano. Kit mau ya gane ya ka jingmut mano balong try uji sukres. Ya ki kam jungi mano balong try man siam bakhoy. But ang ka ik emne kajingmot kikam bat ka man siam jungi bano balong try ukpa ukon pada man siam bakhoy. E ubler un sa bishari kini ki lai banta. Sto ubler un sa bishari ngi ki ay lai banta. Okay? Kaman siam hakaba ukpa usang kajingmot hakaba jisu banyai kajingmot jungi bat kikam bangile hakaba man siam bakhoy ule ling ba jungi. Kaya ka bang mudur bangang, kamut nga mudur lang baru jisu. Kaya ka bang atray mangang, atray lang baru mansim bakhoy. Kaya ka bang im mangang, kani ka mansim ka doon nga im lang baru ukpa, ublay ukpa. Mudlay banta. Ti ublay sa bisyari kini, bisyari ni. Habang, kajingmut, bat ki kam jungi ki yadat, kini ki long hakado, ki long ro hakamansim. Kaya, amod balada ngila pendiaw yano, kapan snosi yano, ngila kadaw kti yano, habadan kajing yahuri hura hangno, ngide ban penbiang kajing modjongi, ngide ban kala kajing modjongi, ngide ban kala kakam jongi, ngide ban penbiang kaman sim jongi. Snoko? Kelenong balai kada khot bapra ke baong kumno khadu khatwai to ya long kaju kajing mut ki bas ngolam ki baya yet kum kishipara ki bas bon mensiam bat ki bas ngauret ngan baong biang khadu yawa khatwai to ya long kumno kaju kajing mut ki bas ngolam ki baya yet kum shipara ki bas bon mensiam bat ki bas ngauret. Wat jusiu kaliang da ka basniu ya ka basniu. Lane da ka bakren ben ya ka bakren ben. Penban to penpai kaliang da ka jingkar khu. Ya phi la khot ban le ya ka ne. Bapin dub yo ka pateng da ka jingkar khu. Jaru balai pikir ya ka jing em. Bat uba angnut ban yo i kisngi jing ban ba. Udai ban sumar ya lau thuliet. Na ka jing sneu. Sumar yo thuliet. Na ka jing sneu, bat ya kirmeng shentur na kiktien syukor. Udai ban ker na ka jing sneu, bat ban lep ha. Ban wat ya ka jing sup, bat ban bot ya ka. Ban le ayu, ade ban bat ya ka jing sup, pangan bot ya ka. Ade ban le ayu, ade ban wat ya ka jing sup, pangan bot ya ka. Ade ban wat ya ka jing sup, bat ngan bot ya ka. Kemut komsi para, komsi kenhon ngide bandan ka wei ka jingmut, kata ka jingmut ka de ban layu, ngan singau lam ye ki wei, ngan trei lam, ngan yarap lam, ngade ban singau komsi para, ngan yiit komsi para, komsi hinmen para, nang ta ngade ban sebon mensim kemut, ngade ban yarap lang ye ki wei, ta ka jing duai, bat ngade ban singau ret, ka jing singau ret barabor ka kentiu yau breu, ka jing sarong ka pen kius kong yau breu. Te ngire bancit kano kalanti bangin syem. Om de ben ong ba la sya penbor hang ta, la sya keren hang ta, la sya ong hang ta, ngahapan lebet. Kade manga maphi bajit. Om mano. Lada nga ngajit ban im sniu, kade manga. Kada ngajit ban im ba, kade manga. Ngam de ban ong ba, namar uta nga sa im sniu, namar ngata ngan sa im sniu. Ngan num de ban long, atir jong gajing sniu, bat phi nga num de ban long atir jeng sniu ka jeng sniu nam ta ki wei ru kim de ban long atir jeng sniu nam ta janga inde ban dan ka tiar jeng bha barbar ka hok ke badawa shibun belai menta ki por kang ka hok ke bala ban yeng ren song mat kene ka hok menta kum ba ong manga ladu kalayap du ladu namar balai ki briu kim yeng shu ha ka hok yeng ha ka jeng syukor kajing thok kajing syukor aba pi syukor katian katlik kajing mudruk la syukor kakam mapileru kan sabut ha kajing syukor
abangi kran bha uktin utliat kajing mut ka bha ki kam bangi le ru kin sabut ki jing bha ta kya ni de ban long abangi bha ka tien bangi kran kajing mut jongi ka bangi perkhat ka bha ki kam ki jam jongi ru ki ya da kajing bha u e ru u bas dang usdang no sembai baru sembai jing im jong briu de thliet adang inang ban bet yu sembai inang ban se kiso bar ngim nang ban bet usembai un sayap tram un sayap apo khandau khlam se e bat kan sabam du e khandau barok we ban pensniu iki we ki para ching thum amut ladanga nga sniu thliet sniu suntur kam de tangenga ka pensniu ki para jonga yai mai pa jonga ki para marjam jonga kalong thik kumbanga pensniu yeki we ki para ching thum hakaju ka khandau amar usniu we sambai daina kalong thik kumta te ni de banang ban bet yu sambai yim de ban lak lak ka shentur yim de ban plak plak ka shentur yim de ban nyum mum hapo khandau ni de ban sai bet ke ka banga don ban kran ngade ban kran ye ka bom de ban kran ngam de ban kran ke bre ban snap ngade ban snap ka bom de ban snap ngan nam snap kata ka jing im brio ngila ban te la kam ye ka jing im jongi lada ngila ban te ya la kam yu thliet bet ka jing mot jongi lada kini atli kite la kam kilong marjan bha ju uksai ngate hang ne ngatan hang ne ngata ngate uju atan sa ki ti ki jat sunga do ju kumut ala ban te la kam ha ki lai ban ta uthle ka jengmut bat ki kam jonga berhabang ala ban te la kam kita katno ngas niuru ngabha katno mano banga ngalong ngambla ban bha ka jeng jonga ndenga banga la ban te la kam ngabha Roai baka tien ka ba phios ngau kan num sep ai bat ngangit ba ke ai ka ba phios ngau kam de ka ba wan na jong no ka de ka ba wan na man siam jong blai ba hai ka ya phi man siam jong blai ba pen sha ya phi man siam jong blai ba pen ngau tho ya phi ba la ba phim ngau tho man ta ki ba bom pat ngau tho ngau bha kan li ki ba dan jing ngau kum no ru ngau bha kan li Nikolai ban ya ai jung mut lang ban ya met jung mut lang ban pin sngo thu lang lan ni don na pedang jong phi ba kham sngo thu shai shu ru sngo bha ai lang mo de ban set ya la de ka e ka ba phi ti ba phi ru ai lang yang ni ru ni ai lang ya phi